Shongkonor, Badon Burung. Ngaku asyim mata yang jengetainya halor address Jonglat. Don artli kimat kibangamla wan priang hagasni bapli ya ka budget session arjar arpsa. Kabaningkong kalong baulat uai jingkren dagak tien Hindi kabar kalong bau klem pulilut ya ki jingtho baro balapan kre daga sorkar. Ngan keren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar. Ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India. Nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan. Ka basya kerpang palat bane ka ei ka baulat lo address hangni ka ying dorbar thawan. Tegani ka pinatatin bat wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan. Kala ban pediang ni ya ka ei ka ba sarkar kala penkre lingba ka jimtho. Te kumta hani ka khlemat Shongkonor Badon Burung ngamtre ban ngam jeliu halor ki mat ki phang bala ai sini ki dekhot jong yeng dorbar thawan ha ka por ba ai jingkren ulat namar ki jingtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India ngiyoi yaki wei ki yeng dorbar thawan ha ki wei ki jela baulat uklem puli lut ya jingtho belapan kre da ke sarkar ha West Bengal lahapan syuk kerpat ya ulat ban puli tang kalan ke Baningkong bat kalan ke Bakadu ha Kerala ulat uino katukan ni naga jingtho ke belapan kre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisendon ban puli ya ke jingtho kalau pen kre da ka sarkar wala ha kanu ke jingja ke daw ke beri kalong ke jingya pher jingmut apreng ke sarkar jala bat ke sarkar preng ha jinglong jiman hang ni po ke jala yeng dorbar ha ke singi basdang ya ni ke budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jingya pher ayu ti hak ni ke phang ngam kwa ban keren ai shu te kum tang kwa ban phai biang ha ka bai dei bat kamat ka Baningkong kumbang alapan pau ha ka basdang baulat uai jingkren daga ktien Hindi tursha yanga Shongkonor Badon Burung mangan pensyai ke ai ke jing bamhun ha ka ba ngaringkat langbat ki MLAs jong ke Voice of the People Party ni persya ya ke jing address daga ktien Hindi jonglat Badon Burung hakani ka Agos House ka ktien Hindi kadai ka official language jong ka Union Government kalong kumta lingba ka article lai sau lai spa sau pulai iwe jong ka constitution jong ka India ya ka ktien English pat la pendongkam na ka bertaki official purposes jong ka Union Government bat ha ka Parliament lingba ka Official Language Act khat khandai spa nriu pulai ngidei bantip baga constitution jong ka India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kano national language ha India nrei tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawan ngidon ki kendon badai karkum ke rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly ke rules arpupra ka pensyai bakarukom penyat ya ke yeng dorbar thawan ke dei ka ktien English business jong ka assembly dei ban penyat dak English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren ha yeng dorbar thawan daga ktien lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng
Kaba thamu ban ai yak jing karen la ai shau shong knor ba chaki dikhot ka ying dorbar ngakwa ban kdo hangni baulat umdei udokhot jong ka ying bat ka kindon arpu phra ka kdo shai kamdei nagbanta ulat te kumta shong knor bron brom kawan ka jing so thu hanga bat le si haki weipat bahkan mi ka jing atatien ka official language baka sarkar India lengba ka jingkaren ulat but ka official language kaban sa jingtho ha ka yeng dorbar thawai ni saindur yakarti sanshar da kaju ka constitution te komta ngabu ka jingkali yapi shongknor pudon brom balai ka sarkar India kam itu bakadon gejing dongkam bantung yaulat ubadon gejing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur ya gejing dei hapre ka sarkar India bat kejela shongknor bodon burom nyimla ban klet ban smau sarong halor gejing ki hillstir hawa ki pat garu bat khasi kum shipara da kejing slur ban yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum kaktien official language bat menta ngin salak ban long kum ni kum kejela Meghalaya hakeleng ki wei kejela jongkari laitno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya kaktien Hindi haki state dan kejela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya kaktin Hindi daki pos nem balalet bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkyang jong kari India ngidon ke jaj benriu bapher hakari hangni hakari bat kani kalong ke jeng itanat kejing sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejing long bakar pang tiwat lengok bat wat simbakla yang habangam menjor ya kejing keren Hindi jong ulat hang ni ka agos haus umdei banga syukuran halenti sengking ne umdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga keren hang ni hi ka agos haus namar kani kadai kejing jong upai ba uba ngimi khmat bat ya kani kejing ngidei ban peit benya bah bat ngidei ban simkhi bat ngidei ban simkhia tang kini kikentien bat kejing sorit songkno brom ngan penkut no yani kejing sim banta kejuma bat kejing keren jongla kubleshbon songkno brom thank you Mr. Speaker sir. Thank you.